Kat kumna gitlong kubor balayo lumenta kasngi layatu ubaklat arngut ke personal army bersangut ke balaman saujur kentu bat ke officer hadin ke jingele persya apring kileno bat ke security force harajuri ke bahapa po Jammu and Kashmir hakapor men step menta kasngi thoding. Ki statement balaplai dau sipai pro LT Colonel Diwandar Anand ulaong ba ki security force bat ki joint operation kila syakarkut haki kunhun jong kileno hakandi area jong ka kontran ka subdivision bat kane ke jingile persya kelas sedang ha kapor pravijemen step ki mobile internet kila syakhang ha kane ke jaka kumjuru ka Indian Army Columns ka bala persyang daga buit bajajai ban perking than khnang ba kila ban be krat ye gitu giju kleno padang sedap hiar tmashen ye ki army ha tota gali area jongka bahata durian katkum ka jingyo jingtep bati kena syapang ka jingdon kleno apo klauba jongka kandi barajuri sektor ka jing operation kalapan bana bahaka laitrik jong menta ubnai ha kapor nyu bije ye kini kleno kala pedri apo goi ka krem badan ha kirana blum kane ke jaka kalong ka basngem balatap dagi kenja johor balong sla kumta ki system bat ka joint operation ka balayo jingtep syapang kane kala leit badan kata ka krem hari daga jingbam poi perkhat kine kleno bari ha kata ka jaka kila sedang ban siet da ki ketang suloi susu lai thu uba kane ka area tadi ke jaka syong lane ka ktem jong kleno ha ka badang khnit sngi la sya siat yap sangut ki sipai bat kumcu men house nem ubala dep ubnai nailar kila hiar thma ya ka we ka army camp ka badan ha pargal budal area kadau ba kine kleno kine ban syong ha kane ka jaka namar kadan ka klau ka berben tang syuhar thma ki sipai kila yo bandri tengen leng ba kane ka klau